Hai perlok hang ni dan laingut ni Khun jangai ni ilok ile jong ka travel video idon YouTube channel ka what is your name? Joe's Wanderlust Odyssey. Phila ban pet ngan sa bu ka link jong ka ne ka daitang shapang jong ka jing travel barok kawai ke India but barok kawai ke perthairu iya te phila ban pet la kita basing ternat ha ka ban travel te hang ni ngemut ban yathu epi iwan khot I mai men step kadon kawai ka sing I ong bakam la ban yang tingi mut ban lek pet te kalong kumno. Kene kadai ke ying jong imei kwa wan pej ya kata ka sniang se ingi wan hang ni ngin lek pej nginom lek cepo sem namar ba mlong ban lek cha sem ngin ap ban kin wan ra hang ni ken mau ba cha sem nom dei ban lek cha ka sem sniang jong no namar ka don ka flu mentang ngin lek pej nama ipai la bu la ka jong ka sem te kalong kumno ngin lek pej ka le ka sem ba ibu Kembali ke sniang ini kadang sate serum bar ibu pada hang ni impet kalong gumni. Make it up. He can work or not. Okay, then. Not a flu. Kasniang ka sengaj bah tang bakam layai namar basani se kani kejat kejat din tang ka kam layan kani kebenta bas kani kejat banadin. Kamla berban. It's a dislocation, I think. And ray kashu yai kumno. Make it stand. Stand up. The back is to stand up. Up. You can't stand, right? Yeah. You can't stand. So dislocation, it's not possible to do anything. It's like a finish. What about this dislocation? You can make it for a dog or it's like a goat or something. You can treat it, but the pigs never possible. Now only option give for the painkillers. Iong ba namar ba kani ka une usen kai jong ka la khen na ban na ka daw jong ka jing baklabat kani ka kajat te nam la ban sumar dei kum ya ki mrat ki ba ka saw ka do kum kai ki masi ne ki kseu kum dang la ban ha ban sumar bat ya kasniang paden nam la ban sumar kan long hi kum ni kan hadu ba kan da he ru im te ka im bam te ka bam kang ba kan enam la ban penjam menane peniang pat daya kini ki kejat jong ka bala la khen lu sekai balai ba ka ja gum ni ya kani ka sniang ka dai tang na ka jing le bakla ne ka jing bom pikir jong kinong sumar baki baklara ya kani ka kejat nang ni na kejat jong ka kapor baki ra lan ni ki ra sabar ne ki pen kenria ka sem tang na kadaw ka jing baklara akini ki kejat ka sakla khenyo ne sengkai te kani kala du no an re pila ban sumar ya ka ban penhe ban aiba me ka namar ka bamba te nda kala he hap shudi no ang dido no No, okay.
Yes. Yes. Pide ban ba hai me ban ta nang ba kan khen ni mo sa ka ka. Te tin I kan mau ba nam dei ban ba hai kini ki kejar. Dei ban ba bai ta hai ni ban ta nang ba kan nam. Mentangin ha ban curi ya katang kumne namar ba ka isen A henry namla lay A shoot namar ba doktor ki ong ban namla ban sumar shoot ya ka neka sniang anga tharai kade ke jing tip ke ba ban ya aba ban ai jing hikai yang I we pa I we mde tang ya pi ya ngaro namar ba man swangam tip ba kalong kumne henry mentang ila tip kum ka jing ya kajing pe jungi kaja kumne ya ini Khun sniang te kadega kajing hikai yangi bangin dei ban sumar bahaya ki sniang jongi wei pa iwei khnang bangin nam du e ni ya ki ni ki Khun sniang jongi te sing bah like share but subscribe ngandang penmi shibun ki jing tip halor ki Khun sniang bat ki sniang kublai shibun